Sembiang ni. Tinginnya sedang no. Tahu akam Islam kendiat untuk kesengi, ngedau jung gijing dan gikam kerki. Tinginnya duai. Ko kepa jengi ubah beneng. Nyaingu imi atrai nak bentar ni kapor pat bemela aingi. Kum kabalang benginyok ban penlong ya ke Bible study atrai sesien pat. Hagani ke janmian. Ban nyaingu imi nak bentar gijing elam gijong mi lembah kitayo ke belalit baro. Nyok ban puli syafang gijing penkhia ke jong mi atrai. Ya ki breu ke badan laki jong gijing sitom. Laka long ni ki bor jing dum ni ka long nak jing long hi kamet ni ka long ni ki pop ru kan rat. Ki ba wanra ya gijing nyun kamet lani gijing sitom hagi tukhan met jong ki breu. Try to isnai ban ker khuingi sesen pat abangi puli kani ka juk ka phang. Haba hakani ka por pat inya puli syafang gijing penkhia ke jong mi. Ya ki sifongut ki breu ki ba pangyang tholi. But I try to ker khuingi abangi puli ka ktien jong mi bagin da yo ya gijing syamphang ya ka ba mekwa ingi bagin yo kan rat bagin nang la try ban songthu ya ka dor jong gijing penkhia ke jong mi. But kumno bangi ki breu yo ya gijing penkhia habangi wan syami atrai. Try to map ki pop ki rengkang ki jongi ru kan rat. But to isnai ban ker khuru ya ki parabngit baro try ki ba sngap ya kani ka Bible study ding ba ke YouTube channel jong ka balang ngipa ni gini teng ka badan bortam try but nong pen mbe jongi Jesus Christ. Amen. Tenginya puli pat ya ka wei pat ka benta bat kata galong ka jingpen khia ya ki sifongut ki rongba ki bapang yang tholi hagani kata yo ka baladap ngile puli sifang ka jingpen khia ka jong try Jesu yo tu breu ubadan ubasong suit bat utau suit ubadan hum de tang wei suit ndrei bon ba tu bala khot utau suit kumu pat ba bat kumno bo try Jesu ula be no utau suit bat kumno ba tu breu la yo ya kajing pen khia la long pat kum balong mangi para breu na kajing long ka ba sya le ben haki suit ban hap syong selum jing tap pring gi mau khamjan khamnap re pring kita habale kendo yu try Jesu ula pen khia yu tingi sotho nakini kajing puli ki bala dam kan no kajing sngolem kajong try jungi yangi ki breu habangi kendo ya kajing nyun haki met kijongi kijing pang lani kala ban longru kijing pang ki badai ni ki bor jingdom ki ba persyang ye ka ban penjenjar ingi ban penkodet ingi ndrei ka bor bat ka jingjom ka dan how try jungi Jesus Christ te kani ka por pat ngini beteng ye ka ban puli ya ka jing pen khia jong try Jesu ki ni ki sipho ngut ki breu ki ba pangyang tholi ye ka bangila ban syam na ke gospel Lukas ke lenong ke bakhat nyu na ke dekhot ke bakhat wei hadu ke bakhat khandai te philaban plate ke Bible jumpi ke gospel Lukas ke lenong ke bakhat nyu ke dekhot ke bakhat wei hadu ke bakhat khandai dengan puli yegini kidekhot kalau jiaru haba udang le Jerusalem bau lalit ling baru pedeng na pedeng ke Samaria keri Samaria bat keri Galilea dia bau dang let po ke wei ke snong sifungut ki rangba ki bapang tholi kilai wantan yu ki de yeng na jengai bat kilai pertajam ki de ong ko Jesu kenrat tu isnai yengi te haba ula yo ki ula ong yeki khilat pen i ladi hakilingdo kala jate bakat ba kidang yelet lapen khuit yeki wait naki haba ula yo i balapen khia yu ula wan phai udayro penan brom yo blei daga ktien bajam bat ula dem khrup haka kejat jong udangu yu unite ulalong unong Samaria ujisu te udayathu ulaong om sim lapen khuit
ya ki sipho nre hangno kita ki khandai onda kumta omsim la syam ki balawan phai ban ai buram yu blai nre tang uni unong we te ulo ong hu to yeng joj khelit no ru ka jinget jume kalapan khia yemi kata kadai ka jinget thu ka ba Lukas u yathu yegani ka jingjia ho ngim syam yegani ka jo ka jingjia haki wei pat ki gospel tang ha ka gospel jong Lukas te tongin puli kedekhat ke bakhat wei kala jiaru hamba udang let se Jerusalem baula let leng baru na pedeng keri Samaria bat keri Galilea tegani keri Samaria kadai kesnong hakaba kisong kibriu kiba lawan nagi wei pat ki jaka ki lawan song snong la bon snam dagi spa snam kiba wan na Syria na marbos im jong ke Syria hakipor kiba ula job thmai ki Israel ula wanra yegi brio na Samaria ban song snong Samaria bat kini kilaya hoi kala don ke jinge song kha khle bat kumta ki babun ki jiu kini ki jiu ki badan ha Judea ki nyau yegi Samaria ba kim dei kaju kajat ke kenja ki nyau bekir kilong kinong wei bat kan ka rukom la niam jong kinong Samaria hoi ka babun ka stream hi ya ka jong ki jiu don katuk ni ki jinge fer te utran jisu ulit pai na ka bo wan pai ngamut udang wan na ka wei ka jaka ba le tho ne bo ya lingba ya ka Samaria bat ya ka Galilea te ka Samaria ka Galilea kidon sepang seneng hei sepang setei jong keri Judea keri Israel hak tu ka por kadon apo ka jing sensyar jong kahimarum bat kahimarum ka phia ye ki district ki befer kadon ka Judea kum ka wei ni ki district kadon ka Kaisaria kum ka wei ni ki district te kum tatar te kini ki jaka ki bauya tradisu ni kilong kidon gisrok ba da seu ya dimba gisrok ba bat ulai i kensan ki wan mi kini ki breu ki ba larang ba bani kendu yu ong ni ka khot bakhat ar ti haba undang le po ka wei ka sinong sipo ngot ki rang ba ki ba pang nyang thodi ki ba pang thodi ki le wan tan yu ki da yang na jingai te kat kum ka jingpen bet jong ka niam ka ba ublei hi labu na do ka por jong ki bu ai hukum Moses ki brio ki ba pang nyang tholi haka kten English da punan kam da ka contain leprosy te ka leprosy ka dei ka jingpang ka ba mi ka kanja jingmi haka sni do ka ba la ban pen mi ya unyang tholi te kidon hoi ki brio ki bala ban don yang tholi na ka wi pat ki daw den rei kat kum ka bangi i na ka kten English ka dei bakadon ka leprosy hakini ki brio te ngitep bha ngi ru ka juk jungi bakidon ki brio ki badan ka jing pang leprosy te hado ki nigi postnam ki bahashwa let's say like postnam ki brio ki bapang ye ka leprosy ki haban song la ka jong namar ba ka khlan ka jing ebit ban pat don ki dawai ki dasen ki babyang tukumta ki haban song la ka jong ka jaka hado kini ki kaspasnam ka bladap ru karang longum ta tementa te imat kala don ka jing la ban penmi i ki dawai ba ki breu kim lelei syo ban ya khle lang bat ki we te ha ka por ki jong Moses ubleu ai ye ki jing kentu ki bat sani bha ba ya ki breu ki ba pangyang tholi te hab ban pensyong ye ki la ka jong ka jaka te kimla ban ye wan ban ye khle lang bat ha em lang sa lang namar ba ka de ka jing pang ka ba yebit bha bat ha ka tu ka por long ka jing pen khia ye ka ni ka wan tang iwe ar na ka por kam dei ka ba
wan ke jing pen khia ki babon season pen khia ti manu bayo ye ke jing pen khia ye gani ru na ka de na ka daw ba na ka jing duai ne kala ban long ni ki we ki daw la ban ki dawai ki dasin ki hap ban dalit pen sisa ha khamat jong ki lingdo ki ba ublei la bu ba ki ulung do un pen sisa ba ki la khuin ban un ai ka kenja certificate ba umdan syo kata ka pangyang thori ki but om tanggata ki ai ru ye ke jing ai ngo sha hauling do kum kadang jong ke jing ai ngo yo blei ba ki la yo ye ke jing pen khia tikir kom pen khia tiki bon rukom long mentan long kala banong ba ke jing duai la banong dum ba ki kenbat ki dawai ki desen ki bo kadan hi ka system ka ba ki jiu ki la develop tersiter nadu ki spa snam arhajar sunspa new spa snam menshwa kapalat ikatan lahajar snam menshwa nadu ki por moses ba kidon ki rukom ba ki le ki ba bin pabin tinrai kini ki brio ka por ki jong trajisu tela duna bha ka kalat ba ki nyo ki jing pen khia te kalong strict bha ka anya ki kimla ban ye khle la da lam bagi ye khle ru ki sa pen sitom te kumta ka sitom ki bakin sumi kumto te hakikan ja surok ba te la sha ki bakin nyat te kini ki wan sifungut la sikimi na ka jaka ka baki ki don ka colony ka baki don maki ba ki tip o try jisu un wan sa nyat lenti nang ta la se ki la yo snow na ki pat ba ki ba ya up ban but yu jisu mo namar ba ki tip o try jisu la mi na kawai ke sinong bun wanya lemba ta ke sinong jongki te kum ta kiru ki don kita ke jingkermen banyo ya ke jingpen khia na taw nyang tholi te kum ta kila tip bo trajisu lawan kilet bat kile kendo yu hasrok bat hakani ke jing kendo yu ngan puli biang tu ke khat ke bakhat ar te haba udang let po kawai ke sinong sifo ngot ki rangba ki bapang tholi kila wan tan yu kita yang na jengai. Tiga ni kantin kilai wan tan yu kamut balik tan dah kakti kum tu mo. Kadai kerkom ong kaktin kasi, teng kaktin kasi jungi kadai ke bajeliu. Te bong lit tan kamut balik ban pediang yu. Kom kawai ke bagi penan kam bah jing lit tan yu try jisu kadai kata kasingi ke bau wan pat. Mo hagi Parsi sepang unong lit kurim. Ba kidon gitu ki sfongut ki thesati ki boong try jisu mo ki baro sfongut ki le ban up yu te ban le tan yu terkom te kadai ban priang so bhayu yu tan nang tu long niru ba ki wan tan yu ki da yeng na jingai belai ki yeng na jingai namar ka an kam sa ki ban le kendo bat kibrio marjan kimla ban khublei kibrio kimla ban le khre lang bat kipat ba te ka an kam sha tukum ta ki yang khamna paji yu try jisu nang to kedukhat ka bakhat lai ko ong bat kile perta jam ki da ong ko jisu kenrat to isnai yangi kata kadai ke jingduai ke jongki ni puli sifang ke jingduai ni ke jing duai jong kini ki sifongut kamdai ke bajrong ndrei ke jinget jong ki kedai ke bakhia namar bakin mi napo ke koloni jong ki banlet khnang sesurok ba kamdai ke basuk iki teng gadon jingma bayo kumno ki yo ya lengba ki jakapat ba nang tagin sa pun sistem i ladi kinsa be nang ta kinsa dan kuna bat bonjat kiru kompen sistem iki longgo pen khenya ka an tigila ris hadu kata namar belai beki nget bo try jisu ula ban pen khuit no ya kata kenyang tholi naki dikata kedai ke dang jong ke jinget jongki ten hamala nget lakermen banduai kamsim dan kamsu ki kantin ki babun pi ki syong be yang ni ko jisu kenrat
to isnai yangi kim simlan kamman batayu tra Jesu pek ngi pang nyang tholi balai namar ba kitip bodei ublei kinget bodei ublei te ha bodei ublei tu wi i yaki kitip bo wi i utip ba pang nyang tholi kim dan kam syu banda batayu pek ngi pang ngi pang nyang tholi ha tu isnai pen khia no ngi kim sim da bun ketin ko Jesu kenrat kiong tu isnai ngi Barga kentin kabaki ki kran yu try Jesu kabaki address yu try Jesu kapauru ya kajing sengurit jongki kidaong ko Jesu kenrat ban ong kenrat you kadai kedang jong kajing penrit tem mengafi bangi duai ublai ong yang ai fi bangingin penrit yeladi hakmat jong Inlet da kajing surit buan jaka ke Bible ni syami kata ti ngin kranru tangkat badon kam hoit la daki buan ki bengi don kam berkerpat ti kala banjrong kajing duai ndri nementai wi jing pan ban bon ketien pat bon daki bon minute mo kam dan kedau ke bebiang khmat uplai Tong nyepet kitab Ecclesiastes da piwat kitab Ecclesiastes kadan dien ka kitab jong proverb na da pidon ka Bible he khotbah he hakalan nong ka besan Kani kadai kitab Kebalatho Daus Im Solomon Ecclesiastes kamut kijing hikai lani unong hikai mo ka thau sita te nang tu hagal nong ka basan dekat ke baningkong ko ngayo Sumar ialah keselajat haba melej haka ying ublay namar kebalej hajan ban sengap kalong khambha banya ka ba ai kajing aingo hai kajing aingo ki babien namar ki kemtep bakil sniu wat long ubalap la da ka shintor jomi but what ai ialah kedonot ban keren kerki ai hakmat ublay Namaru blai udan habneng mete haga khndo namar kata ai bagi kitien jomi kinlong ki bakhandiat kini kedai ke jing hikai ke jong Solomon ni ladi haba kadan ki jing duai ki jing kerpat ki babun ka jrong pinda puli ke lenong ke bapra jong kitab ki sim ne chronicle ngathrai pinam tu ke jing duai jong Solomon ke bajan silenong ngathrai ke dei ke kitab chronicle kalnong bafra tos ngan supit diat kan te kedai kapor bo Solomon udap ban simti ya ke kam ke musim haba udebet kepa jung ula IT no ya ke kam sim adin bola temen te Solomon apor bo simti ya ke khat usung thu ba ke kam ke de bakhia du kata sngo kot bor kum ubriu banne ya kata ke kam kumta uduai ublay ukerpat ublay bun ai ke jing start but ye kiwe ki jing don kam ki bo sung tho don kam haba uhab banlong unong sinsyar bar unong bisar ha ka hima Israel pin puli ka lanong ka ban nyo hoi ka sedang na ka lanong ban nyo ter pin puli tu ya gani ke jing duai te hoi kitab kisim ka don
Kani ke chronicle kedai ke kitab chronicle ke ba ar te kitab kisim ru kandai ke ba ar hi tapi kalau simpor kendian negeri kitab kisim kendai ke Baningkong. Oh kedai ke kitab kisim kendai ke Baningkong. Kenong ke ba. Hoi kedai kenong ke Bapra. Kedai kenong Bapra hoi kedai ke kitab kisim ke Baningkong kenong ke Bapra. Nadu ke terterah dian balapan kentang ke temple tengi into ya ke jing duai ke jong Salman ke jing mi pau ke jong blai terter mo to ngim dan por ban pej lut ya ke ni menta den rei na ke ni ke jing tho ke kitab Ecclesiastes ni suthu ba ublai song bah yang ni bangin bon ketien khamat jong ni kran ni ketien ki badai ban kran ni kerpat ya kata ke bangi dai ban kerpat ban ngilet ruh khmat jung daga donut ke penrit ni ladi ublai sombha bangi suwan kumtu lakumba siakran bat upara bat uperlok ba teng kham da burom kham da mo hoi utrai jisu uai yangi kalat banlong ki perlok ki jung ya ki senran wangam khot chu ipi ki sakri wang khot ipi ki perlok tenrei ki senran kim du pat ya ke jing buram jong ki utrai jisu namar balalong perlok te ka kham khlan panban kata ke jing ya buram iwe te yang ai piru keni ke de ke jing pen kan mau bah bangi duai ni don kam sisa banlet da ke jing mut ke batikna khmat ublai ye ki bangi bot ban pan ban om bangin subun ketin bin kumba utrai jisu hikai hakapor bu hikai ke jing duai utrai wang bangim dei ban bun ketin bin tikini ki sifongot ring ini tang si sentence ki ong ko jisu kenra to isnai yangi ki pan bet ye ke jing isnai kita bau yi ulatip baki pang ye ke jing stom bat kalong ke penjinjar kimla banyak khle bat ki imlang salang kimla banyak dan bat ki bahyeng bahasam ke jing do jong ki kam dei ke bakrau te habangi perkhat di ki breu ki ban hieng bendi habaki dei ki breu ki ba kwa sisa ya ke jing pelat na hieng bendi namar baki it ki bahyeng bahasam ki kwa ban dan lang hasnong thau kedai ke jing ke bakrau bahai ki tikini ru ki hap im kumta te hoi ladang isimpat na kawai ga durpan ladang isim ka dur ka pakin jaman sim kapom kapenlong yangi hakajuk kurkom habadan ka jingpang jung kapom te kadon kata ka jing ban sia khle lang bat ki briu ki jong blai bat ka lempung ke jong blai kadon ke jing smuram kadon ke jing smo bom khoi je ladi kemalong kini ki badan kani ke jing pang yang tholi te ka pom ke penlong yangi kumta te ngi begini ki briu ki hap nong la ka jong bat bun sien ka pom ka penlong ki briu bekin nong la ka jong wadam bat ke em hab den bagi pen khenya ke hukum ke jong blai ki phat lang bro ngut ki ri sipo ki deng ki se ki badan ke per edan ke to por kimno chu banle ha ka company ke jong blai man ka sngi ki kren bat blai ha ka ju ka company ke man ong no blai dan bat ki yai lang bat ki po ke per edan nrei dan din bla pen khen ki phat no ukain ru hadin bola penyap yo para ju haban phat no na kata ke jingidon kat bat ki kemi ki pa na ka yeng kesem ke jongki
Dia kapom kepenlong yang ki beri kumta, ban penjengai yang na ublay na kerjing day ke basisya bat ki wei pat ki parabrio. Te kini ki beri ki syukur pat bet ya kerjing isnai. Te lada pila ban ken mau kadan ke wei pat kerjing dia ke kerjing kerpat kalong ke bay stream ha. Bat kata gadai ubriu baki unong pop unong krong. Unong krong kamut unong krong kajna ubriu uba imlang salang kinyo ude ubolong karap de ba bobam klop uba sim ai ya kabadai jong kipat ba uba dawa palat ya kabadai ban dawa ka kajna ban yo ban penrus pa iladi den rei ya bo langsung thoi la kata jong kejing kapop la jong tap ta kejing penram po ka donot ukwa ban kelano ukwa ban ino no kata reu tip ru bagani ka pop ka jong ublayun sa bisyari kum tau lech sa temple dan ban ong usyong try to isne yang ngalale pop percaya mi kat ba uwe pat unong yalam niam farisi udrai ta kapor ukon maui tangi ki baule ki ba hok ndre ka ba ya ka pop la jong pat umla ban ong khmat ublay tu try jisu wong ye kisenran wong na pring gini arngut menu bayo ai kejing penkesan bong penkesan kemut bom nyau su ya katu ke pop balale long kemut penram su lama teh lama kemut la penkesan wong uta uyau bala nyau kumunong pop kumunong utau nong krong pop ya uta la yo la ai ui kejing penkesan kat bayau tu wei pat uba jer tang yang kita kijing le ki babhaju umpat dia kadang sa kejing penrem kejong blai rojuk ti kini ru kilong kumta kiong tu isnai yangi kala benlong bagi pan kelom ru kejing isnai dei tang ya gani ka jing pang yang thole kala ben dei nam ta ki pop lejong bat kiwe nang ta kani ka kentian ke baki ong ko jisu kenrat kajing penan kam ya ka kentian kenrat ka thau ya kajing bu ya utrai jisu haka kerdan ka bah khli bah haki por ndai ha baki bre kali kendo ya usim nong sencar jong hima ki ong ko kenrat te ha bangi ni ong ko jisu kenrat ka thau bangi bu ya u haka kerdan ko usim jong kejing im jongi ko try jong kejing im jongi to te dekat bebut pat ko ong komno te haba ula yo i yaki ula ong yaki khilet pen i la de hakiling do tu try jisu hukum ba igini fongun uyo so jing kerpa jongki ki kwa banyo kejing pen khia ki kwa banyo nadong sedong kala bende jing pen khia ke man semru wong penban khilet let cheno ong no tu ka khon khilet pen i la de hakiling do te bong pen i la de hakiling do ka no muno ba unong pangyang uba pangyang thole ha boleh ben pen i la de hakiling do ka mo li pen i ko mu breu ubarang pangyang thole ne ubala ayo jing pen khia na ubala ayo jing pen khia te hamba utrai jisu umpat pen khia kidang don yang tholi wong pen baniki khilit pen iya lede kiling do hang ning i dia kirukom ki bo utrai jisu utas jaga jingit jung ki priyo kini ki sfongot ki don ka jingit ke bapura kim khuslai bo ong lak pilak kuit nilai su pilak kuit lani ngapan kuit je pi sim ong kum ta lagi nong pen khia ni kisngi jungi tapi ngi osmo bun ma kum kata nga hukum nga dumok ya kata bahkan jano bahkan pet no te bun jai kum ta ki ngi osmo den reu trai jisu sim ong sikan tien ru siapang kata ke jingpang jungki kum bule youtube reu ba pangyap silang ngia kan mau deh jika bu unong lapan khia ya mi wong penban lama
no iki pop ki jong me ti hangi le simong ruam ma ki pop siong man khelip ni no kiling do ti kabomot bakini ki sifongon ki ngat scam bahabo try jisu ula ong ki khelip ni no skiling do wal ada ni yang tholi udang don ru ki ngat ba lapan khia iki kemot bunin yang tholi hak khandiat por hadin unum dan syu unsa khui hatu mangam phi ngi don mo ke jinget ke bahadu kat ni kini kide ki briu ki ba la nyo dak im salang ki ba la nyo iben dak im salang la nyo ki briu bom den jingkerman la kondem ki ban imsa hakatu ke koloni jong kin bapang yang tholi silentar ke jing im ke koloni jong habong hakitin pareng te ke lepers colony lani ke lepers colony mo haka pang ki bapang yang tholi ki song haka ni ke ri jong iru ki don kum kita ki cakam chua to ti haka bukum kata ke jing sa nyu menta ki don penban ke jinget ke bapalat ban ni ki wei bau try jisu wei ulah ongkum ta kemut umut hiban penkhia ingi ulah ong te bangin let bet no shuling do te let ben empat khu tu yang tholi takapor ta jayun tupan kalau dia te bakat ba kidang yelet lapan khu yaki tingi ibu try jisu hateng ai dak yengi bangin yo nanginem yo ya kata ka bangipan yakini kwa ben iswa ki ko ngo na emiu tenga ye firu kalong kumta habangi kerpan ni duai na menta ke ngimpat yo baru ong kanu kentien laban ong ngi kembuong iki te ukwa ban i ko ngun amiu kai ke jing ko ngo jung ki ni kapor wong khilet pen i le de kiling do kiru ki sulet bet ko ngo bet klam kuslai klam ya tai nia bot u da dei ba kham ya tai nia ba kham ite kum no try ngin le ba ni yang thole dong don te kata di jing long brio jung in dei den ring ini kerkom ba katri kam ke jingen ke dynamics jong ke jinget bakalong dakhong pong ya ke ba ngi briu ngi perkhat te upol ha sithi sinong keren wong ngi ngia daga jinget om daga jingi te ki baya daga jinget ha jing sha ga jing i jung ki lei ka khamlong jingai sisu bat khamyar sisu ki baya daga jinget ki lai i lupa ya ga sngi aga bau try jisu sawan kilai i lupa ya ga beneng ke bathamai bat ka khando bathamai kilai i lupa ke ga banja ni ga perthai kila i lupa tegiya daga jinget walada dagi khmat brio empadi tekini ki brio kiya daga jinget yang ai firu ladawa kumju mo banginnya daga jinget om banginnya satnya badublai to directly te bonsen ngi satnya badublai ndre ngi daya keren para beri te ngala duai te kumno kumta kan ngi ngala duai no kli mano te duai mo yai duai ngala duai de no sen syu ngala sya jinget bro kumta ngi keren kapo peni bah bangi keren kumta kamot ba ngimpat ap sisayu blai ngimpat syania sisayu hadu kata wingi long ngala duai te kamot kata kasa angi ngala duai ngala angin ngap yu blai bun penkhia lani bun nai kono ke bangapan den rei lada ngala duai ngamnget pat ngasdang ben ong seni setai ngala duai te njai ite kumta te ngiok sngot teng ndai ba kadai ka basuk ye bukum kita ha bakim pat yo ye ka juba ublai ndai bangi nyu ben ye kata mo menu pa pan ka badan kam no ublai
empat yo kedon ke tension mo dei ke jing sistem nei kamet ke tension ke bahe ma dan ki jing sistem nei ke bakhamjur mo te kedon kita ke tension tambah ublei udawa yang ai phi bangin kongo yu uswa de ka wei ne ki jing kongo yu ublei ha ka bai dei ba ke jing pan jungi ke de ke jing yaisha ladangi la ban up wengi la pan ni up de ke jingen te ho ki kendon bo ublei juba ki jing doi jungi ki don ki kendon ngau nyimpat yo ban study kita purangi la su study lengba ki jing thu khana gum kini ten rei ni in ne ba ka kendon ka we ni kendon ka dei ka jing ko ngo hakten phareng ni ong ko obedience lena e ba ni ngin duai ngin por ngin cha thangan ngin lei rei la da ki don ki benta ka jing em jungi ngila banong areas of our life hakaba ngimpat ko ngo yu blei teng blei ong ko ngo swai ya ka tu ka bang pha le swai ka ta kin no swai ka ta mo kala bande ko ong u khang la bande ko ong to le ka ta ten rei ngila ban su don no ita jing so sen e di o ngala duai ka no ten rei ngimiet pat ye di yo kumno don ke bang khlempat ko ngo yu blei ni mai lat yu man sim jong blei bon kren pen i ke kata ke bangi khlempat ko ngo yu ta ka dau u apostle paul u haki jing tho jong si thi jong mo u kren sipang ke jing yit jong man sim ya ka don jungi u sim debet ru u kren sipang ke jing yit jong man sim tu man sim habu yet ingi ke mod ukdo lut ya ke badan hangi ke babhane ke basniu ke pop ne ke hok ne ukdo peni ta ka dei ke bo man sim ule nomor try su ong man sim un pen kendo ya ke perthai phang ke pop ke hok bat ke jing bisar tena menta ju ke banget mdei tang kata ru man sim u yalam mingi u hikai ingi u pen syai u pen kenmau wai boringi kita ki bo man sim khoi jule dan re ka wei ni ki balong primary ki kam jo man sim khoi kadai bo pen kendo ingi sipang ka pop ka hok bad upan kan mau ingi ya ka jing bisar ka ban sawan te kani kadai ka jinget jong kini ki sipongun ki su ko ngo ben bad hakatu ka khon ni i to ya kata ka ya usok jong ka jing ko ngo jong ki bagi ko ngo be ju jisu bad kat banangnya halenti utau nyong tholiru la khoi nasnan nang ta kadukhat ka babut khot bakhat san wete na ki habau la yu i balapan khia yu ulawan phai uda yerop nan brom yu blei da ka ktien bajam nang kini ki spongut we na ki udap da gajing sungu habui i bola yo ya gajing pen khia ta mot la le su leng do la di pen i leng do ten ri simlet no pat si yeng na dap na ta mo la kemen la yo certificate no leng do da ai da certificate da gajing tho bo niu briu la khui nan shu nyang tho le hu te da la yo result la kemen nam teng la kret pat iya ke ban sungu i kita ki ba la long ka dau jong ke jing yo jungi mo tu ni te ukon mau mono ba pen khia yu usngongo yu try jisu da jing sungu ka bakrau ule phai biang hagata ka por le se try jisu la nang poi se wei pat ke jaka mo tu le jaka bodon uling do kala ban jingai don phai le se ham yai kham jingai shu bani kandu biang try jisu dan riulet adu bande kandu yu but ulet udah dem krup apa try jisu mo te tu ka khot kong sisu ulon phai udah ro penan brom yu blei da ka ktien bajam but ulah dem krup ha ka kejat jung udah ngo yu udah ngo yu unete
ulalong unong Samaria. To ngin pe biang ke ke bau ni ule hadien bola yo jing pen khia hadien bola lech suling do ke beningkong uyaro yo blai da ka tien majam kamat hal silen terlenti uyaro yo blai umna shuban susat ladiru pertajam bekiweru kenyo sengo bat kata kadai kejing sakhi kadai kejing pla lani ngiong keten pareng ke testimony bapla lani yetu yikjing le bhajong blai yakjing im kejong ni te kiwi ru kiwi osngo ye halenti te kalakta yaki ade pleng uni namar bo ulangit hu blai ulat ban kerpat yu try jisu layo sha jing pen khia ban pen khia na ka jing pangyang tholi kam de ka basuk kumbalong hakini kisngi jungi mo ki jing stom kum ka cancer ki don ki jing stom ki ba kum ka TB kum kiwi ki bada sha ban pen khia te ban yo e jing pen khia kalong ka bafla uni ubriu ula pendap ye ki para briu ha ka sinong ka thau da ka jing phla bola yo e jing pen khia ban udaya thuru da ka jing ro jing yu blai u ye tho ye ki ba de blai bola pen khia yang da ka jing kemen u ye ro yu blai Tikani kadi kedang jong briu badan kejingnya dai ke basisya bad ublai. Bahaba ublai ula kerku yu yaro yu ublai. Bad kabaar pat boni briu le dola poi le kendo yu tra Jesu to dekat bakan riu ong ula dem krup haki kejat jong dangu yu. Te ban ngu yeno kumut ban mani blai. Hoi kadan ka rukom kaba ngiong kajing aingu bet kaba let's say aingu da badam krup kidan ki culture aga perthai ki jat benrio ka perthai ki ba sungu ino la khamtam da kajing buram kumyu kpa e ka kme lani kinja bakhra batri ki da dem kho siu ki da dem krup bangu tenre uni ubrio ndai shu tang bo ngu ha ta ka dur kum ka kejing sungu kejing buram ungu namar ba ukwa ban pen i ladi ba ungu yo try Jesu kum blai jung te blai jung i hukum yu sifang kejing mani blai sifang kejing ngu lani kejing mani yo blai wong haga hukum ka baar wong iyo men thau blai thau yeladi lemne ka dur ka ek eru ka badan ha beneng sejrong lemne ka khando se po lemne ka po khando kata ka dei bong blai kamut badai ban ngo ban mani ban dam hoi ka to hukum ka peteng ka menam dam lemne sakri yaki nambangau tribe blai ngalong blai bututsen mo ti uni ubriu ule ngo yo tra Jesu kumango yo blai hatu gule kumamani blai thau ne bo mani yo blai na mani yo blai am balai namar ba unget bo tra Jesu udeu blai nringi em ka perthai ha baki briu ki kila blai lade dakila yo e ka bor ka buram ka spa ki control ki para brio bakin wan ban ngo ye ki ban ngo sim lani wat ban ngo kum ye ki yo blai ni em ka bakum kata ka perthai haba mani yo brio de jing thau na de blai na ha ubrio de jing thau na de blai na de jing thau em te haba mani jing thau mi ka khten mani blai thau ne haba mani blai te ka de ka jing mani ka basisha te don teng teng ba ki ba sungthu baklai ke ni bale ba duai ba ong ngingu bo ki slajat ki ba khuj ki jome ki ong ba o kata kalam mani blai thau
kam dei uni ubriu le ingo haki kejat jung trai Jesu namar bu de ublei mangam firu ublei khamit lanti bangin ngo yu ndai bangi mani blei thau din rei la da ngo po ka dur bathau du ubriu ka stasyu yu ka yu mo ka dur blei yu la ni ngo yu ubriu la ni ngo yu bnai ka sngi khlur yi ki ding ngo ki mrat ki balai pujan mo ki baro kita ki di jing thau te ha bango la ni mani ki jing thau ka ta ka dei ki jing mani blei thau idol mo yong ta te hang ni i kata ka weipan ba uni brio udah ngo yo tra Jesu daga donot ka ba pendrit ya lede kum po jung blei udam krup haki kejat jung udah ngo yo uni te ulalong nong Samaria te le tho ni ba uni marwei ne ki sifongot udai unong Samaria tingi le kren ne basdang bagi nong Samaria te ki pher ne ki jiu ki don ki jing pher hoi ki dang long hi ka jing de ka snam ki don hi ten rei ka don ro ki jing pher bat ki jiu kim ju khamdan ki jing de ka bajan ba ki nong Samaria kinong Samaria ru kim ya dai yejan ki long laga jong ka jong te kani ka pen i ka jing phla ba daw ni breu bam tip bahai ka niam jiu la se namar kim da practice ka niam ju ki jiu ko practice ki jiu thik nrei uni breu pan ban utip ban sngungu yu blei ban pen pau ya ka jing sungu yu blei te mengam fi kini kisngi jungi habangi kwa ban pen pau ya ka jing sungu jungi yu blei nim dan kam ban da let ya kendo yu try Jesu hangno namar try Jesu don haki jaka baro hangni habangi don ne yang mani udan pedeng jungi hani kapor lingba jong u mensem khoi upen pau ya ka jing don jong try Jesu ne pedeng jungi tingim don kam shuban let sejengai ro hakasi khlip mat hi ngila ban aingo yu te kumta habangi duai kum ki kristan i bon sin ya kani tingila ekran na do basdang jong ni Bible study la da fi kwa ban pet ya ka basdang ha ka tu ka playlist ka badai sipang ka jing duai ha ka YouTube channel jong ka balang ka lom siap Presbyterian Church ka kerteng ka YouTube channel pet ya ka playlist jong ki Bible study ka badai bat ka jing duai na basdang ngila ekran sipang kei kebangi ngibo ha kejing duai kei kita ki bangi duai te kawan ning kong hi kejing yero kejing penan brom ya blei kawan hadian kata kawan kejing kerpat ya kejing pendap ya kemanu blei ya kejing wan jong ka hima jong blei kiwan suwa kita mendai baki wan ning kong de kejing kerpat jungi ya kejing non kam jungi kesawan hadian ni seong to ai yang ini kejeng bam jungi ke balakas ni temap iki pop ki jungi kembangi rungi map iki balas ni ini kita gede kejeng kerpat nementai ladi tuai dalam mingi si kejeng pensoi dari sumaringi nak bas ni kita kesuana dian dari marias dang yong long bakhut ke kerteng ke jongi te habang ngi duai sano nyala ban duai kumbau hikai tra Jesu wang fiduai duai kumni wang ko kpa jungi ubah pening teng ila ban don ki por bangi sungu pedeng ki jing kem kapor pedeng ki jing tenju ni wang ko tra Jesu ka don jungi ka taru ka di ka jui mo Apostle Paul ha ka sithi ka ba ningkong sikinong koren kal nong bakhatar da fi puli wang ba tao bala ban ong yo Jesu bo de try de ong no man se mokhui hikai ngi ban ong ko try Jesu bangi duai ten rei ka balong normal hi ka bo try Jesu hikai kalong ba bangi sedang ni duai sino sau kpa jungi ba baneng te teng pat yo sngo ki bre ki penstam miladi tep ki yo ru na ei katuga yu kana mo nangno ka jing mi hikai kami teng ki bai ong ko kpa ko khun ko man se mokhui nak ki sadwai te kata te fem sem ka jing kai try Jesu namaru man sim khoi udon la ka jong
kam ka bu ule hoi don ki por pat ha ka por banga don pedang gi jing sem gi wing ong aman sim tu alam minga kata kaya de we ndrei ha bangi da syong ban duai ka khamba bangin but ye ka jing kai jong tra jisu penong ko kpa jong ni ba bening na maru kpa ude ba khli do tati utrai jisu ni ha ka khot ka ba khan nyu Ukren wong omsim lapen khuat ye ki sipo ndrei hano kita ki khandai omsim la syam ka bawan phai ban ai buram hey omsim la syam ki bawan phai ban ai buram yu blei ndrei tang uni unong wei tu trai su ong nong wei unong samaria namar umdan jing dei than bat ka nyam jong ki jiu bat ki jiu hi Dia kajing sia dei maki ki batip ningkong ban ai ngu yu blai kat bu trai jisu smu phla badai mandau ni ubam datip bah ya ka niam jong ki jiu ma upan ban batip ban wan ai ngu yu blai takada trai jisu ong bah ka hima jong blai bon ki baning kong kin long sedin ki banadien kin wan sakhmat te kalong ka ba ka warning ka yangai phiru mo Banginum kensting ni ka jinget jongi nomar bangi lalong Kristan la Islam la syai ngila kensting ki barang thamai kin sawan kham swai ngi la syai kin saya kham se khmat kham selor baningi ha ka jinget ha ka jing sekri ublai nangta uang pat tu yang jot khilet no ru ka jinget jome kalapan khia yemi te utrai jisu Upen scam yu nu brio wong yang jot namar udang dem udang ngu yu trai jisu ban ai ngu yu wong yang jot te man ayo jing pen khia ta ko upen scam sisu mo bo nu brio num don chu jing artien pen scam wat la da jing xiao la khu nyang tholi tong nang pen scam sisu ka don ju bat kum taru kolong habang yo ye jing kar khu no blai trai jisu uyai keren hangi ban pen scamming pet kamlong su kum to kum man swa phila duai phila nget hanga trai jisu wang ingi te ladap pen khia wali ata tin su ya bi sekhmat tu khile wang yu nei te kum ya sekhmat ka jingim nang ya seprang ka jingen nang le ki kam na man tau blai ndai ban pet biang stasidian yo yo kumno dang sai tai nang tholi khandiat mo yo i bit biang i pur biang mo ngi ki bre ngi dap de kita ki jing rukom perkhat te ka bay dei bat ka no ka jing sitom kala bandei ka jong ka met ben kala bandei ka bor jing dum kala bandei ka pom jingi habala ma habala pen khoi la pen khoi badu blai mdan ka jing phaidin hakasithi ke hebrew kaba kut na ka kitab Jeremia ublai uong nganom kan mau su iki pop jongki abala ma iki pop jongi ublai uong ngam kan mau su tiban bangin dua ya khmat ublai ong tuat kan mau su iki pop jongi kamot ba nyimpat nget je kata ka jing ong ju ni tengi dua ban yo ka jing ma te habangila sotho ngila yo ka jing ma ki pop ublai kan mau su iki pop jing mo tapi ketika sitis ke Hebrew kalau nong apa perang in siapa atat pengkut dekat tu in sep penwai no ke sitis ke Hebrew kalau nong apa perang ke dan agak dekat ke bakan ar lada fi plate dekat Bible ke bah he de pinsiam hakat testament ke betmai ke page ke balai spa pra try play yo bro mah ke page sedien hakat testament betmai mo saya jangan bekut atat ke bible ke page ke balai spa pra hang tu pinsiam ke sitis ke hebrew ke nong pra ke dekot ke bakat ar
Kong nun tu naba ngan isnei ya ki jingle bomman jongki badi ki pop jongki ngan om kan mau syu kata kadai ke kular jong play haba ula isnei ngi ula map ngi ki pop jongi ublai uklet snon kalong ka bae ublai man klet mo reu jit khnang ban klet temangi ki breu te don ki bangi ngi sup bahaban ban klet mo baru blai pat ban klet te kabada e palat namaru blai tip lut ukun mau lut ta tan re yeki pop jungi bola map wong ngan kan mau syu yeki kumu tau blai ngi don te kani kiji ong jong trajisu yu niu ba pangyang thole ru yu niu nong samaria kalong ba u unlat na gijing atatin mo ulada bio jing pen khia but bo utrai jisu ku ayu bun ya chifrang ban sakhi utrai jisu ban phla chifang ju u le chisnong la jong unya tho i para nong samaria ya kini ka kamba ka jong blai but bo nya chifrang de su ban pe byang sedin mo la de pen khia habla pen khia utrai jisu kalong permanent de tu blai un kerkhu ya ka jing puli jungi ya tien ka bakhu ka jong telah sebekapor ka lakhamnya in sepit no iki jingkli ko ipat ketayo mo nomor 2 ka don ru kani ki ba de bat ka YouTube channel telong ka jrong e ru ka kham stom ban pet kan te tunginya duai ko khpa jingi ba beneng ni aingu ime try bangi la yo ban puli ka tin jong me kani ka por kenrat babha melale iki jing na isnai ki jome na ka banta jong kini ki siphongut kinong kini ki breu ki ba don kani ka jing pang nyang thole aki mela pen khia iki atrai ban mela pen khoi iki haden bakila kongo eme ba me ong to let pen i la de ki lengdo yarap ingi ru atrai bangin long ki breu ki ba kongo eme atrai habangi pan ngi kerpat iki jingdan kam jungi na ka wei ka por si ka wei try rap ngi ru ban long ka ju ka por ki ba kongo ya me ya ka no ka ba me kran hangi la ka long na ka tien jo me ne ka ba me kran po ka man siem lang ba man siem jo me ne me kran nang ba ki shakri ki jo me try ya rap ngi kan try ban kongo ya me khnang ba me ru men sngo ba ban ai hangi ya ka ta ka bangi don kam e ka bangi pan na me ai ru ngi ka donut ka ba sngo atrai kumbalong uniu nong samaria wei niki ni ki spongot bala yo ye ka jing pen khia bangin dap ta ka jing sngu eme bat bangin yai ngo ban mani eme kumu blai jungi kumu try bat us im jungi na ka wei ka por si ka wei try ban long ru ki breu ki ba kloi ban ki ban dap ta ka man sem ka ba yero eme habangi mat ki ba phla ha ka jing im ka jungi ki ba mehi me pencha try to kurkhuru ikani ka bible study ki tayo ki banwan kat banginang puli ki weipat ki benta bangi pan ki ni baro teng try but unang panem be jungi Jesus Christ bada ka bawai no ru to ai ba jing ai ka badap biang ka bakarhai e ka jung ka jing ba ka jung bleu pa lam ba ka jing slok mun sim ba khui ki na shong karhai lam bat ni ki badon hang ni ni ka por hoi ki parabungit baro ki bayo sngowi kani bat ki bapet ye kani Bible study lumba ki YouTube channel bat ki weiru ki parabungit ki badan ni bat hakalang setlak perthai menta bat hadu halak taru amen